La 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 राहुल राहुल तन के साथ मन को जगाओ वी गार्ड वाटर हीटर्स के संग वी गार्ड Jingpen Slam na Honorable Governor. So comment bang iyo Governor batmai ba shimkhia bha but basuthu bha habai dei ba kam jong ka district council te kidon le si ki kam ki ba ngimla ban ong ba pen slam na DCA department namar kidon ki por ki bangi hab ban penbej kidon ki shiti ki ba ki hab ban on the lapoi DCA na DCA let's say kidon ka jingya penbej yakini ki bills ba ka law department jong sarkar jela sidon katu kan ni ka jingya tingkho ang hentai lani ki jing kwa jing pensyai ya kata ki hab hiban ha biang shangi te let's say ha kan ni ka jingya lenti ka ba lapoi sha DCA na DCA sha ka law department wan biang sha district council hangta ka shu delay khindiat henrei banong ban penslam na kalyang sarkar lani ban penslam na kalyang governor kamdan kum kata belum kita kada naik gini katu kan ni teli ki bills ki ba ngila pensungo ba kham kerke bang nyok pentulun na ki kam na kalyang juki kin ano ka sen kham kloi konsil bidan yang kecing kran lo deng ki nyo teli kini ki bills ki badon kam ha kadika khasils atumas district khasi social custom of lineage amendment bill arja apulai kani ka bill ru ngilayo ban yathu ya honorable governor balas tunat bha habini ban tip khambha shphang ka jinglong jingman jokariti the store jongni khamtam kumki khasi bangidon ya kanika kakur kacai jongi te hadu menta la benong kat kum ka research ki babun la benong ba kum balai hajar tam teli ki takikur ki jai khasi hiladon hakanika jat benri ko jongi henrei hadu kat menta la da piong ki kurs im ne ki kur maulong ne ki kur saukumi ne ki lingdo ne ki nongrum ne kino hadu menta 4 shimladon daga jing itu daga ai te nomor takadaw ngismo ba kanika bill ru khalong badan kam kani dika amendment hapo kanika khasi social custom of lineage act kanika principal act arjab nyo kani but mentangi wanra kanika bill amendment bill arja apulai ya kaba ban yo ban itu lani ban register no kerpang yekikur kijai khasi kijongi baro khnang baka jing trekam hakikur kan long renti namar menta ki ai khasi tribe certificate na kalyang council kumno nginla ban penshisha let's say ban yo jing shai na kirang bakur manu hadu menta ki bala khamrang ba ki kam be baki de kirang bakur henrei lingba kanika bill la ngila yo ban pelong ai kawamut de undan bintang uwe urang bakur bela itu dakakur ban lapen scam nakalyang nika district council tekini de kindiat ki banga supashat ya ki jingdon kam jukini ki arteli ki bill but ya kiwe ki bill ngan sapentip khamtam ka ba don kamru kanika khasils atumas regulation and administration of land rules arja arpulai ngila yo ekalan act how arja arpuwe menta yakani kalan rules su ngidon kam banang penjana shushu yaki kendon trekam hapo jongani ka ak khnang ba kipai ba khasi ki jongi ki badon yaki khendo ki siap lada kalong kanong rim yeng ki rikenti ki jongki ki khendo shimet ki khendo kur ki khendo rai ne ki khendo ki bai dei jong pai ba lane jongnu la ban register yaki katkum kini ki rules niki an ki baladon hapo jongkani ka ak kabangila yo but kini ki rules kabangin sayo yakajing nakalyang jungi ngi ngilayo jing shai ngiladon daka records kaju long hi ka practice bahadin balade pass yaki bills na po district council kalait lingbaka district council affairs department jongka sarkar jela te hakas district council affairs department te ki hab ban penkre ban forward sha shani raj baban ban yo kajing menjur te henrei nadu bawan ka sarkar MDA ngikit mau how arja khatra kala shnaru yakawe ka export committee kani ka export committee ka bantang shupet ya kani ka bill ka bingla pas te bat habaide ba kata nakalyang ka DCA kan forward kumbakalong te khnang badadon kano ki let's say la banong ki jing bakala baduna barit baria lani ki minor error mistakes te let's say ki comma ki full stop kini kita la ban kedo hangta
De kum tahin nakaliang ka DCA lani ka export committee Henry kababun hi kadai be ka bill ka bala pen kre nakaliang jungi bala yo jing menjur be kumba kadai benlong ka Khasi Hills Autonomous District Council mentah kasih ni wan kendu ya ulat ke jelam itu ya ya kaba nginjo ban pensmo ya ki katu kat ni kimat ba kongsan ba ki badan kamha kum ka council ya kaba nginjo ban pendap kata kalong ya kaba nginjo ban wan kum ka kenhun harun kat be deputy CM ba PM kum ba dumut ya kaba ngin pensmo ya governor ha ka bidi kini ki jing sateng jo kini ki nyo teli ki bills ki bangi la dat ban menjur lene ban pas da ka yeng ke badan buram nang Tainat Council nadu mensim senam te na pedeng kini ki nyo teli arteli ki bill ki bakong san bha kata ka de ka Khasi Hills Autonomous District Administration of Ilaka Amendment Bill Arhaja Akulai te kani ka bill menta kala poi hayeng Raj Bhavan bat ila pensgo yo ulat ba kani kalong kabadan kam hadu kata-kata bat nakaliang governor la sotho bhai ni ka bill nama kani ka bill kadai habe kadai shaphang kajing penkup bor lane kajing ithu dakaan ya kajing trikam jong kiseng samla hapok kisnong bat kiseng kenthai lane kiseng longkumi hapok kisnong boro skata kajing don jung kiseng kenthai kiseng longkumi ni kiseng samla hakini ki hakisnong kajing trikam kasulong be tangkat kum ki practice ki baju ja boro skata ne kampat shimla don daka bor jong ka ain ban ithu ya kata de nakaliang ka jungi ngila penslo bat nakaliang honorable governor la shai bha bai de kani bat nakaliang honorable governor la aiktien bakani kalong badon kam bat ba insa le no kham kloi ban pendap long kum ne long ba ngila but din nadu bangi pas ngi but din ya kani de onda ngila but din kidon kijinge penbai hang ni hang tai ka ba nakaliang DCA kala pha shakalo department nakalo la pha yang DCA ban ya penbai bat ngi ru ki babun kijing duna hang ta ngila de penbai ban ngila pha biang te ha kata ka jing ya lenti kum ta le sika shimpor kat tu kan ni henry ya ka jing 1 point jong ka bill napo DCA department Shah Governor's House kam shimpor tuli kila don hang ni mentah but Ya keren satu kalong mo keren. katkum kajing yakren kajongi kalong ba new honorable governor sngap bha but shimkhya bha yakanika kamtam hakabide ka district council uda sultanat bha ban tip ba ka district council kalala ban thau kat ni teliki an de da kenya du kipor ki ba kamen shua but hadu kani ka samoy trekam kajungi kamtam ha kani ka samoy trekam kajungi le sedla ban ong ngila create history ki ba bondu ki bills de ha kani ti samoy trekam kajungi ke bangila ban shna na kam tajing mentoy jong ki bai ba ngi shwan betan nam takin bills but ngi sutu ba ka constitutional amendment ha bai de ba kani ka 125th amendment ka ba la thmu banwan ra da sarkar India ka hadu menta ka jingedei ka jungi ka donbe ka debe tangbat ka Ministry of Home Affairs kum makalong menta kam don jingedei ebat ulat de ngila shupen sngoru hi ba ngila ya chakmat habai de kani La usbatay hindat ni jing wan ni kani sakni kadon tu committee ti wan sedali di kan yang ni kendu itu. to dangshen ngila yo ban ye kendu ya u AK Mishra u balong u advisor ya ka Ministry of Home Affairs Government of India habidip kini ki North Eastern region te kajing kendu kajungi kalong hadin bangila dep ban li ai ya ka dorkas ne ka memorandum na baro shpotli ki Autonomous Council hapo North East haka arpsan tarik u Julai ya u Menteri Kampoye Amit Shah te halor kata nakaliang ka Home Ministry kala constitute ya ka committee kaban kli da u Nitin Anand Rai u bade u Union Minister of State jong ka home ban long kum chairman te dangshen ngilala ban ya kendu bat ngilala ban ya slok ba habide ban kren sani bha habide kenika amendment te kendiat ladangi kren pangka amendment habide bat ka proposal jong ka Khasi Hills kidon ki katu kat ni ki bakham konsan ki bangilai kren bat ngilai kendu biang saya advisor ban pensgo ban pensyai shu
Your advisor nomor ba kapher bha kanika ka jinglong jingman khamtam habide kata ka custom ka tradition ka practices jongi. Tele si ka khamlong pelawat ikibriu kibana syabaru bantip kumnu kalong kaman hangne. Te halor kita ngi lai kendu ban pensngo uni advisor ba ki tu ki memorandum ki proposal ki bang lai ki long ki badan kam but la day ban kentup la ne ban include hakanika bill ka bakin wanra shen but nakaliang jungi ngi sungthu shai ba nakaliang ka government of India ka don ya ka jingthmu ban wanra no ekanika 125th constitutional amendment ka bakentup ya ka 6th schedule hak hau ni ubenai no pra mentau senam hak winter session jong ka parliament te kermen scam ba kini kijing ajung mot jungi kin long kiba seiso but kani ka jing wanra ka men kan long ka jing job om tang ya ka Khasi Hills Autonomous District Council Henry ya baro ki Autonomous Council hapon not easy bro ko Kamun dadon ka increase of seats, kamut ka ne ka district council election kan sa further delay na kumna ba? Hadu mentang nang ben batai ya kata. Lada ladap ben pas na parlimen ngin sampai ke ika le si ka sinjam baka home ministry kan shim habide kata. Sama bagay ba ganun ka shot. Kakum ka provision ka section din. Ma ban extend ya ka tem jo MDC. Like system. Pada kadon ka amendment ya kani kumbala ong CM. Haka 16 te kamdon show. Kamdon tissue ingat ko impat. Ni hapan kut. Henry ka syong pada haka notification jongga comment ka ong kumnu tang kata. Ka regulation and administration of land amendment bills ru kindiat ka jing penkela arhajar arpusa. Tingi don ru ya kani ka Khasi Hills Autonomous District Fishery Amendment Bill arja arpulai. Te ni don ru ya kani ka Khasi Trading by Non-Tribal Amendment Rules arhajar arpulai. But ni don ru kani ka Khasi Hills Autonomous District Nomination and Election of the Lingdo Menteri, Lingdo Raj and Sodashnong Administration of Soyong Lingdo Ship Bill arja pulai. Te kini ngisu ba kidiki badan kambha borok nyotuli Henry nakaliang jungi ngila kam penso banjur ya ka office jong honorable governor ban yele kat bala ban pendap nak sya kini ki ar lai teli habide bat kini ki bill ki ba konsan ki badan jinga dei bha ka man kasni haga jinga troikam let's say ka long brio man brio khamtam haga ja bill khasi